Khubor ka Pyrthei TV. Presiden Khubor Youth Organization uba bayat teilang lapang ula syakem haki pulit Khubor halor ke kes kabayadai bekajing dawa pisa nakithan bernihan. Superintendent of Police Khubor ugiri prasad la pentikna yakni ka jing syakem jong uba bayat teilang hakamit sngi palai. Kipulit kindang tokit banyak syawaya hakabayadai bekajing dawa pisa nakawai ke petrol pump bernihan. Hakapor bakamdan kanu-kanu ke jingja ke basngausi, ke kenhun ke pucuk ajing erap ikipat ba, ke search and rescue team ni ke SRT, ke jupelong ya ke jingkilan men ni ke jing ajing hikai ki dekhot jongka, kumno bakin le hakapor bakilej dan ajing erap ikipat ba. Kini ke kenhun ke jutes ru ikitiar kitar jongka, laki long ne em ki babit ki babiang, kenang ba kan namdan kanu-kanu ke jingthut, hakapor bakilej ba ajing erap ikipat ba. Ki ajing hikai ru iki dekhot jongki kumno bakin pendan kami ki tiar gitar ki bahab ban pendan kam hakapor badai UMDC jong maulai konstituensi uba tebor lang pathau ringkat lang bat kinong yalam shnong haka khandai tarik Naiwieng arza apulai kila her jurip iki artali ki surok ya kali kawai ke bapenyaso nakashnong maulai mot siar sha maulai umjayur ka bajengai kumban not point sau san khandai kilometer bat kawai par ka bapenyaso ya karyat medi sha maulai nong pedeng ka bajengai kumba not point iwai ar not kilometer ka balamang pisa ling ba ka tenat PWD ki arhot ki menteri sarkar Jylla hakajan miet joka khandai tarik mentau benai Naiwieng arhaja arpulai klap lipat ba ya ka Kelvin Cinema Festival arhaja arpulai Hakas ngis dang lapan kuburam ni ting shop bat kipuran ki bapauna ki balak no nak ni kasla Pyrthei. Kini ki arhut ki menteri sarkar ki balawan ban pelipat ba ya ka festival ki kenthop ya ka Dr. Mezel Ampri Nengdo ka badai ka menteri ki bapet ya ka tenat ka koi ka khia bat uba kermenshilla ubadai menteri sarkar bapet ya ka tenat revenue bat disaster management. Ya kini kata masalah pelong ha ususutham auditorium ya ka balasdang ha ka porsan beji janmien. Kejadian Hills Autonomous District Council hakasin Chongdor Bartelang bat bandai ru kasin ka bakhat du jong kasamoi trekam jong usnam arhajar khat khandai hadu usnam arhajar apusau kelas dang mentah kasngi ke khandai trik Naiwieng arhajar arpulai kini ke dorbar ya kepala penya dau chairman ke GHEDC u Dr. Sanki Shangpung kelane tang kumba khandai prominent AA Hakini ke dorbar ke bashisngi u chief executive member ke GHEDC u bat Khubor Shiwat ulawan ra ya ke report ha ke bayadai bat ke jingpen bet ya ki katu kat ni ki benta jong ke Pyrthei Hills Autonomous District Village and Town Development Council Bill arhajar arpulai berkiwei perkiman ki khna don sab jong ke Pyrthei Higher Secondary School ha ke khandai trik Naiwieng arhajar arpulai kela penyak biet ya baro ki bawan sakhi ya ke school concert arhajar arpulai Hakini kasgi lawan manya sakilang naki kimik pa jong ki khna school kinong hikai bat ki wei der na lor ki ba sha khot ngobha hapdeng ke jing ipu iping ka khat saupra college mairang klapun kut no ya ka college week jong usnem arhajar arpulai ya ka bala pelong na do ka shitarik Naiwieng arhajar arpulai Hakini kasgi penkut la sakilang da deputy chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba PNCM ubala longkum ukongsan bar usim ka himanong klau upa PMCM lead ubala longkum usumbur kongsan la pensyongkun ya kini kasngi da ki jingshat ba ki jingwai na ki samla puli na ki kinhun ba per hakaba kini kinhun la ainam haki kerteng jong ki luom ki wa ki ba paudam ki ba don hapok district kum ka wa kinshi ulum kelang ulum mouth harashan bat ka wa khri Kumasan hajar ngot kipat ba kilawan ban saki ya ka jingale kai football hapdeng ka Shillong lajong bat ka North Eastern Reorganizing Cultural Association ka jinga kun hapdeng kitai arkun hun kala kutno ha ka jinga khan marshigul ka Shillong lajong kala yo ban pinki nengkong ya ka jarling ba u Daniel Gonzalez u ban Brazil ha ka minute ka balai pusau ha ka jinga kun jong ka kelas tem Hendrei habawan pai ka jinga kun ha ka kelamien Kaneroka FC ka kunhun ya lekai na ka Jylla Manipur kala yo ban penyakhat Shira Shigul lengba u Fabian Reid u banakari Jamaica ha ka minute ka banyop khandai Hadin bala yo pedang ya ka hukum na ka ying bishar Meghalaya High Court ha ka bayadai ba ka jingyo kurup yo drop na Kylleng ki jaka ha ka khandai trik Naiwieng arhajar arpulai ki pulit kila thangno yo drop su Shongdor hadu sau klur tingka ha ka ding ka barhem hadu 6000 degree centigrade jong ka karkhana pen mi daubilan Star Cement ka badon hari lum jantia
Unang yalam jangka kasi Students Union usamla lambok Starwell Marngar ulakan tho da ka baong ba ka jing pentrekam jangka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance yakaan Meghalaya Resident Safety and Security Act tang haki nyau tali kishnam balada kamshna yiki khrap talasi mender kalong thik kum kaja kabadang khawon ulakan tho ru yaka jing bam trekam jangki khrap talasi mender kabalashna ha umling kabala kalai yengja Klam dala syuban pentrikam, na kabanta bantalasi yaki bria ki bawandung nambar Jylla, syapa upur usam jong ka Jylla Meghalaya. Kaladan ka jing hab yor ka bajurba ha Kashmir Valley, ha ka step sini tho dien, balahab ban khangno yaka Surak ba ka penyaso, yaka Srinagar bat ka Jammu, namar ka jing tu ikti bat ka jing hab mau ha ki than Ramban. Ka Sarkar Jammu and Kashmir kadang pha yaka kunhun ban penkhoi yaka Surak, namar ba kalakta yaka ya ka yang jong ki pat ba. Kala jurba kecing jabo jongkal air ha Delhi, mereka Sarkar kala pentim, bahkan 4 pentrikam satya ya karukam penyat kali odd but even number. Kaman shwa ka Sarkar kadon jing temu ban penyat no daki odd but even number, yaki kali private, mereka ham hadien kala penbena, bahkan 4 pentrikam satya haduk bandakut ke Diwali. Kawai kalong kami kala khakun ha preng Surak ha Mumbai, mereka pulit kilawan banyarap ban penket yaka bat i Kylleng Show Hospital. Katai kebriya kudai belatip kerteng kum ka Suvarna Mirgal. Kala khakun ha Surak ha Kamani Junction bat hadian kata kam tip briushu kipulit kilawan poi marmar ha ketika jaka bat kila penkit yaka sha BMC Hospital bat barok shikmi shikhun menta kidan hapdeng kemet ke bakot ke bakia ke India kala penram ya ke jing berngam jong ule nok Khalistan ugur patwan sing panu ubade unang yalam jong ka seek for justice ubala berngam da ka baong baki pat ba ki balet jinglen kidai ba andam shong ha kaling sun Air India ka Sarkar Kanada ro kalau ong bakanum kensting ya kan kejing berngam barkan husiar bah ban lait nakanu kanu kejing ja ka bas ngausi ka India kala tho sha kejing bishar ha Qatar ban shong bishar biang sa shisien halor ka rai bakala penmi ban penyap ki prangot kinong India ki bla sha kem ha Qatar ki prangot ki de ki baterai ha ka company Doha lo ong ba ka mukadama persya ki ru kamlong ka basai namar ba amshim la pen pau pat ba shabar ka Palestine kala kam bakidadon khat prangot ki balayam tang ha ka shisngi nakada ko jinglet khandra ke sipai Israel hanong ba jenen jong ka West Bank ka Palestine kala pentip ba ka jing khandra ke sipai Israel ka balong ka bashir khaiba bat ka bampat juja menurung kat ba ka Israel pat kala kam ba kala yo ban penyap bun ngut ki lekno ha ka te jinglet khandra jong ka ha jenen kala pentip ba kala yo kem ar phongut ki briye ki bran ke jinga dai bat ki lekno bat kala yo kem ru angut ki lekno Islamic Jihad Kipulit jang ka Brazil kala yo kem angut kibriye ki bayarab ya ki lekno Hezbollah. Hendrai kala mi penban ka thmak tien ha ka Brazil bat ka Israel. Namar ba ka Israel kala kam ba ka jing yo kem jang kipulit ka Brazil ya ki te kibriyo. Ka deling ba ka jing arab jang ka tanat sentiat ka Israel. Hendrai ka Brazil kala kentai ya ka te ka jing kam jang ka Israel. Kala mi ka jing pher jingmut ha kinong Israel ba kinong Palestine ki ba shong ki basa ha Canada bat dangshen kala mi ka jing kan at ha ka kunhun jang kinong Palestine bat kinong Israel. Mentapat ladap ikidak kuli kiba kesam ha ka wei ka school jang ki jiu ka badan ha Canada. Umentri dang ba adu ka Canada Justin Trudeau la kentu ikinong shong jang ka Canada ba kim dei satya ban sngau pher jat ben riu. Hendrei ki ban penne ya ka shong suk shong san. Kisipai Israel ki pendan kam da ki pukni bat kisim ban wan iki met yam ki ba 4 lap ban haduk mentaru dadu ki Hamas ki her thmakan san ya ka Israel ha ka nyau trek urisau. Kisipai Israel kila pendai deki kenjatiar ki bapher haki pukni bar kisim kenang makin suk banwan iki met yap ki balapuun kinang Pakistan ki bapuli batri shabari ki don hapdeng kejing e menta namar bakim la banet phai ki chaka puli bat ki chaka tri jongki nakada ko jing bam yo passport kada ko jing bam yo passport jongki kadai namar baka Pakistan kam don kot shu ban shan passport kani kam de ka sin ka banengkong baka Pakistan kam dap kot ban shan passport Hendrai kadai kapla jujateng hakis nem ki baman shwa. Wat hapedeng kejingya ki ke bajur ha Bangladesh, Chief Election Commissioner jong ka Bangladesh ulaong, ba ka election kan yat bet katkum kapor balabu, bat shen unsa penbenano ya katarik election. Kejingya ki ha Bangladesh kalami, day namar ba kilang persya bakentup ya ka Bangladesh Nationalist Party, kidawa bat penkutno ya ka Sarkar jong ka Sheikh Hasina, bat banwanra da ka Sarkar ka ba Khubor, ka ba Clemton Singh, nang ba ka election kan long ka ba khud. O President jang ka Portugal Marcelo Rebelo la penmena ban pelong khamkloy ya ka por balabu ya ka election ha Portugal nakada ko jing resign no jang menteri rang badu jang ka tekeri o Antonio Costa la resign nakada bo syaken no dang ti hakikam bam sam bat ka jing to kit halor ka te ka kam kadang ya chakman
Ukostau la ajingmun ya presiden mentungno da menteri rang badu da menteri barim ubajubat ya katnat platingka Mario Centeno. Ndai sngosi ba presiden uklan sngap ya kajing ajingmun jong Deki hajan ngut kipat ba kilami sesurang banyaki hanong ba Madrid jangka Spain dan Persya ya kaan ba ka sarkar kelawan ra kataban mapno ya kipap kisang berkikam beman jong baro ki politician ki ba syasat patong. Kelami kejingan penibor hapen kipat ba berki pulit berki donru ki bala syakem. Presiden jangka Ecuador Guillermo Lasso ulai thu baki pulit berki sipai jangka Ecuador kilalet ban khendra hakawai ne ki patok ka ba hetam ka badon hakategori hadin bakalami ka jingakan an hapen ki koidi kidan arkan hun ki runar ki badon hakatega patok bakalami ka jinga kulmar hapen jangki hadu babun ngudru kla mensau Commander jangka seng lashkar Taliban Wakram Khan yang balu jutib rukum Ghazi Rasha Penyam ha Khyber Pakhtunkhwa province jangka Pakistan Ugazi uberi baju penrung dekat syaki seng leno iki samlana India khamtam na Jammu and Kashmir ula syak set yap haki beriau ki bala ka dur khman ki bala wanda ka thuk thuk kitu kinong ki khubor hakimat kimat mantasngi khublai